Agni ka por mentang kwa ban ikai fi na ka htien ka jong blay ba ka kalong kumno phin lat na ka jing shate amrao kumno phin lat na ka jing shate amrao nga so ni ka por nga kren ye ni na ka banta jong phi ki ba shate au drugs shate ka kiat shate ka khalai shate aki bor ki shapting aki bor ki jing ban ben ka bor ki jing duk aki bor jong ka jing sha le ben ka jing im ka jong phi ba phi long marau hagini gi ek e baro phila kwa ban lat ri phim lat phila yam phila ut phila linyar ri hadu menta kalong kum ju us kum ju bet an ya thu ifi ya kalenti kum no ba phin lat na ka jing sha te marau ne kum no phin lat na ga jing long marau ka khin ka jong ble ki thu ingi ladanga pule ka ne ka por na ka exodus ne ka nong ka ba lai ki thu ingi hang ne ba kon Israel ru kila sha te amrao bat kila long marao haga khti ge jong paro bat kumta ke jing sha ban ben ke bala palat kila yam kila linyar bat kumta kila sngosi ru namar kata ke jing long ge jong ki kila sha te la bon snem bat kim lat shu nang ta bat kalenti bakikin lat am ke dei tang ni ge wei bo Moses ulet ben yakran yu paro baru ong ini ki kintien wong ba na puli kini Exodus long balai kini ke dekot ke ba kat pra ke ongum ni menta tengi kerpat ya me to ai bangin ya lai sngi lenti shari kla bangin yo ban kenya aingu yo try wo blay jongi ki ong plat yangi bangin let shata sha ka ri kla sha ka lenti ri kla bangin yo kenya aingu yo try tading ta Moses ulet ban kren ya ka tau paro hagabaning kong uparo umishim la plat henrengi iba hagaba kaddo do ki yo yaga jing plat namar bakidon yaga ni jing tmu bakin ai yaga jing kenya bakin ai yaga jing kenya ai ngo yo trial ne bangin kin mane yo try habaki lat nagata ka jaka ki angnot magyong ladami nang ningin lat ban mane yo try how to lum dei ta kwa banong fi ni ka ski mentala da fi kwa ban yo lat na ka jing long marao na ka jing te ka jing khum na so dan pning jong fi fila kwa e ban eu drugs henry hadu menta fila persang da ka bor ga jong fi fila lat ni tang sipang bi poi biang seju bat kani ka ba arsian li kala nang kraus shu kani ka arsian li kala nang ani kala nang jur shu fila nang sha khom pen ban hadu kata la ijin jar sha ga jing im ga jong fi kwa banong fi la da pi kwa ban lat ka dan tang wei ka lenti ba kata ka long sedang ban ai no ke jingknya ai ngu chau try daga ba fi money daga ba fi shakri daga fi ong try dalam me pelat yang anang ni ngan shakri me but ang not ba fin shakri u try sedang ban pulin no ke ktien ke jong blai sedang ban pulut por bu try sedang ban yakren bu try sedang ban ai ngu ru u try yagi ke baro ka bula le ke jim jong fi ban ai ngu lu paru bu blai un pelat fi naga ni ke jing shate Berngangai, kamdan kanu ka bor ka ba kraw, kamdan kanu ka bor ka ba klan, hadu kata ya ka bakala bante sa ya ji im jong fi. Lada fi shakri u blay. Lada fi IT ya ladi how try. Ngangai, magatma kala di lupa ka jong try. Tadi ta utray un pelat ya fi. Na kani ka jing long maraw. Kanu ka jing lin mas niu. Ka fi dan ka ji im ka jong fi fila thait fila ngia, fi su bagani ka jing lin ka jong fi ka pen su si fi, ka pen thang fi. Ka ai kata ka jing ling ka men sim ka jong fi phim nang yo thia yo dem ha ka jing im ka jong fi kata ka di ka jing shisha balada phi ong an kenya ai ngo an ai no ya ka jing kenya ai ngo ka jong a shu try phin yo be ya ka jing palat phin yo be ya ka kamba ka jing im ka jong fi barnganget men ta fi sha te ri phin salat men ta fi long mara on ri fi long balai loy men ta fi dei sha bri bo sung si tam u blain pen kala ya kata ka jing su si ka jong fi sha ka jing kemen Baru blain pelat si syai fi nak kata ke jing yam, kata ke jing ut ke jong fi, syai kata ke jing rke. Un pen kala utrai. Badeng ta kamdan kanu ka bam la baru utrai. Ujo syafat si sien ro ketin jong play ki tu ingi abangi puli ke ni ka pon na ar chronicle ke long ba ar pau dekat ka bakhat san. Kaya tu ingi bau tau pat ba mau kita ki nong shun kilawan. Bar kilai ker tawir ker saudang yahu jahu syafat. Baula syati yang ado kata-kata. Ray utrai ong yu Jehoshaphat tang menduai ban mani ban yaro kwa an puli ni kat ni kapor baru la ong tu shashkor pi ki Juda baro bat pi ki besong ha Jerusalem bat me usim Jehoshaphat
Kumni ong try pi wat ship team ni wat kawait na maruni pat ba kraw na mar kathma kam long ke jong fi ndre ke jong blay la shai to fin la yer but yale yaki hakmi ki wan na ki tipsis but pin shem yaki aka bakut kathem hashwa ka cloud jeral pim don kam yale hakani kathma to bo bet yaladi to yeng thik but kmi ka jimpenim ke jong try but pi ko Judah but Jerusalem what ship team wan mi khawet to kill it la shai but yale eki na maru try ulong lem but pi e ko abang fi ni ka singi ba manta try ong ngi kam nan kam ben ship team pim don kam man pet chini chatai ne ben li wa jingi rap ni nang tai try ong yeng thik ngai ya ka bo bleu la ban le ha ka ji im jo fi ong ka tma ka de jonga bla da pi money pi shakri try fi Joshaphat udah shakri jong blay. Tading ta kawan mana ka thma kawan magna gi nong shun ha ka taga banyale ye ka jim ka jong reu trai ong nganyale manga ka thma ka jong fi. Wat ki kuslai wat shifting you ne pa ba crowd ni kita ki nong shun ki ba crowd ki jong fi na mar ngan ai manga ya ka jing job pi ngan yale manga bat pin I ya ka taga jing job kan ha ka jim ka jong fi. Tading ta ka ban ong fi ha ni ka ski ka bamanta pi long ka ba pi long jagat ba pi jagat jim ka jong fi. Pi shu yam bi ngaso pi shu so si ba pi shu kan mau bi nu briu bala e ge jim ge jong pi jate sa nu briu la move on ge jim jo la yo lok da ka wei pi pat pi mut ban pen yap yela de pi mut ban pen sneu yela de nu briu la nang kamen chu pi pat yela de pi mut pen yap wat jule bi kum ta ngaso ne ge ski am ban ye ka bi e nu briu ba ka ba e no try ba fi shakri try ba fin let no ge je seng pule ge tien ge jong blay ong try penan kam ke jim ke junga it no you tau bo it fi pada tang kwa ban fi la it you tau bo it bat la da fi la it no ila jong ke jim ke jong fi pom ta ke jing knya ka ba fi ai ngo show blay ya ke baro ka bula le ke jim jong fi pin lat penan ke jing long marau pin lat ne ke jing so si pin lat ru ban kan mau sa ke ju ya ke ba uni bre ru la le ke jim ke jong fi tani ke por nga kwa ban ong fi ba Vimdan kaman kuslai u David ru abu yeng u Goliath akamat jong u David la de lupa nong mani u David la de lupa nong yaro tadi dau klem shep ting to Goliath bayang akamat jong wong yi kata me wan hanga mo dau du som bada gusti me wan nga da kawat dai nga wan man yale me hak kerteng utra ki pat mani u David u de nong mani u David u de nong yaro baru wan ha kerteng utrai ki pai bagum tangi tip ya ke jing itu berkai ke bala ja bo David ula penliem ya utau Goliath u bakrau tang shimau kala biang ya u man kawang bat kum ta ki Israel ki I dala jong ke kmat bau ne unong shun jong ki bala berngem bala bersit bala penting pen smit ki tang shimau na shlang lakalon bat kum ta ka jing job ken kalalong ya ki Israel tadai ta mono bele u David ya you Goliath bakrau tading ta fi sngo bagani ke jingte ka crowd kata fi sngo ba uni kusoi crowd kata no ko abang fi hakamat u jisu am ni kusoi mlong e am hakamat ke jingro ke jingmane ke jongfi hakamat jong ke jing shakri ke jong pi utrai ini ki bor ba man ke mlong e am tading ta ko abang fi ai ke jingkia ai ngo shu trai bat ka fi ben ai ngo lo paru ke bo blame le ke jim jong fi mar ke bo lakular ke bo lakren un le e kata un pendap ya kata pimnan kaman kuslai kita ki e baro ini dua ini ke por ke bamenta ingai try pen chat bor fi pen sla fi but pen dap ya ke bola kren ke jim ke jong fi ini dua try ne ke por nga ingo eme ko pa ni kon jeme ki sha skor ke tien ke jong me dan pe joki sha te sha khom nga kren ni ke ta jing te baro kin dukut lut bagi ta ki linkor ki ban khia ke jim jo fi baro ki ta kin kedia lut but fin long balai lut na do men ta gesgi but yang nang ni ban shakri oblai yang nang ni ban pulai ke tien ke jong blai yang nang ni ban pulut por ke jing dua yang nang ni shisha banan ke ta ke jing dai ke bajan shisha bu try yang nang ni fin long ki nong mani ki shisha ki ba mani au mun sim ta ke jing shisha but fin I ni ke linkor ke batek ki dukut lut kini ki jing khom ki ba khom ki jing ke jong fi kini baro kin light lut nado mentangi I ke bor ke jong blai ngai I mun sim ko ke jim ke jong fi ngai I shisha bu try udah nak liang ke jong fi la dau try udah nak liang ke jong fi we bala ban yele fi ai ngo I try mele ki kamba ni ki khon je me try ai ngo me long ki ni khon ki jing thau ki tama ki ba comment ki ba light lot nado menda ski ki mendai show ki ba shifting rei ko try ki ba comment ki rei ki breu ki ba dap chi shadow mun sim je me ko try nga duai nga ker ko fi agar tengu jisu no em amen amen amen
try nak kerkui fi, but nginang ya kendo ru, mencipin kena yang ipi, arba kena lai potrik, sisa jain bat segi belai ngidan ngini ke jeseng miracle weekend, hangni Yesus utam auditorium sawan, ini kendo ipi. Sisa jain ke sedang duduk kantai baji, jeseng dua term tu, borak sengi, bat sengi try, duduk ke Porsche fau baji men step. Ngin segindo arba kena bat lai fau, ada pikwa banwan ya kendo yang ngaru hagi kita yo ngaong ipi ba idang ibun kami dan ki project kadang kadang aga segi baar bat aga segi sajan lati kena segi baar sajan ngadon aga office sawan gini yo ban kendo finan kami jing duai yo ban duai ta jong fi finan kami jing slok yo ban slok bat pi bangai try ko mula kurkui gwen kurkuri pi wan ngala pelai kanangi kapor ban kendo bat pi try nang kurkui fi ngin saya shem ko blai shibun amen Ngubah mentip syafi baka podnat kan pelong yang nege jeseng ke bakerpang ya ke mengila ai kerteng miracle weekend haga arbu kendai baka live tarik jong neu benai mat arajar arfusan ngidon ke jesok manu belai namar bangila ngejo with God because we have believed in him ke jaka kan dai hangti hasusutam auditorium Shalom ya ke bangila jukat mensyuak State Central Library Milong ublay bumjukala mensyua hadu menta pantip syapang ki jingle jongmi kilong ki bathala Tading tangi kot sobai vi ni ke jeseng but agasi sa jan kan sedang hakapor kandai beje min step ki jeseng duai sengap ha kandai beje min step jeseng duai nang ta kan sadon sa Hagapor arbaje bukumjur hagapor sanshiteng janmiet. But agasi utrai kan sedang hagapor si po baje min step nang ta shibijisteng bukumjuru hagapor nreu baje janmiet. Lightly jeseng hagasi utrai. But ngayon hangni kajing shaslem kajang ublay. and I also read about the patience of God that is But here kumjuro ngayon hangni kajing shaslem jong ni kaway Gabriel nakabanta ban yo ya ublay. Tading tangi kot sungubhay people pinuan jeng ni ke jeseng wan ban mat ke jing kerku ke jong trai wan lamru yaki perlok ki projor ke jong pi mangadangit scam bau jisu un ben kia u jisu un pelat u jisu un tau temai iki babon bahagi men sim ta kesi ban ngangai un ben dapro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ke buram ke jong trai ke kesi wan yaldi wan lam lang iki weiru ngangai u jisu un le ki kamba agi te kesi ban